Ngan kren ha phi mynta shaphang ka rukom wandur sha ka jinglong briew. Ba nyngkong, ka jingïakynduh lang jong ka khangai ka kynthei bad u symbai jong u shynrang ka pynlong ka jingseng khun. Ka shim por 35 minit ba u symbai un poi sha ka khangai hadien ka jingïapoi kha. Ba ar, ka jingphiah bad jingïakhleh ban seng khun ka shim por 6 sngi ei ei. Ba lai, ka jinglong syrtap ka jia ha ka taïew ba ar. Ba saw, la saiñdur ïa ki dohnud hapdeng ka 18 bad 25 sngi kylleng jingim. Ba san, ka saiñdur jong ka bor pyrkhat pyrdaiñ ka kylleng ynda dap 20 sngi. Ba hynriew, shuh shuh ka jingïasnoh jong ki shyieng ki shru ryngkat bad ka jinglah ban pynkhih ka dep ha ka 42 sngi. Ba hynñiew, ki thied ksar jabieng ki la lah ban treikam mar ïa poi ka 43 sngi. Ba phra, ka jabieng bad ka met ka phad i khyllung baroh kawei ki pura na dong sha dong ha ka taïew ba phra. Ba khyndai, i khyllung i la lah ban nguid bad pynkhih law thylliej tad ynda la poi ka taïew ba khyndai haduh ba 10. Ba 10, i khyllung i kjup tyngeh ïa ka kti kmie ha ka taïew ba 11. Ba 11, ki tyrsim kti ki sdang ban sei ha ka taïew ba 12. Ba 12, ki dkhot met ki sdang treikam naduh ka taïew ba 12. Ba 13, la sdang paw ki ñiuhmat ha ka taïew ba 16. Ba 14, la wandur bad long briew pura ha ka taïew ba 20. Bad ba 15, ka jingkha suk kha saiñ ka long ha ka taïew ba 40. Na iwei i sel ha ka por ba seng, na ka jingïasnoh jong ka khangai bad u symbai sdang ka jingim ba thymmai. Ynda i la man briew pura, la roi ki sel haduh 30 million tylli. Khublei shibun. Yeah.